long kaba lyngngoh bha ba ngin pyrkhat. Namar ki briew ba nabar te kin kynnoh beit. O, ba ka dei ka KSU. Hynrei ngan ong ïa phi, sa ki don ruh ki briew ki jong ngi kiba ong, o, lada ym dei ma ki, ym dei mano. Hynrei kawei ka long beit ba ngim pynrem lane ngim pynksan ïa ino ino. Hynrei kawei ka long ruh ka jinghikai. Namar ïa kaba lah bakla, mano mano ruh ngi hap ban pynïap. Tang ba ban ong ban pynheh ïew sa ïa ka bym lah ban long, ba ngi ngin ïashah ïa u briew manabar bad ngin kyntait ïa u jong la jong, kata te ka bym lah ban long. Ka bym lah ruh ban long. Dei na kane ka daw kein ba kaei kaba kane ka sorkar MDA ruh ka leh, ka long ba pyning pyndom ïa u khynnah ba dang khie bad bym lah shah mo. Namar ba phi i ha ka por ba kem ïa ka Sonam, ka case kaba dei shane ka mut ki shim bishar hangne. Hynrei kaba lyngngoh pat de ba da kem ïa ki dkhot jong ka KSU, balei hap rah shapoh, shathie sha Tura, balei ba hap rah sha Williamnagar? Kaei kata ka jingmut? Bad kaei ka daw ba pynlong ïa ki ban leh kumta pat? Kaei kaba pynlong ïa kane ka government ban leh kumta pat? Sngew lyngngoh bha ban mutdur bad ban pyrkhat. Te hynrei ban kem ïa kito ki nongleh kam sniew ruh ym lah. Bad ïa kito kiba pynpra ïa kito ki surok paidbah ruh ym lah kem. Ïa kito kiba kawang maw ha ka public hearing pyrshah ïa ka Shree Cement ruh ym lah ban kem. Hynrei mynta ka mut ba pynlong rally ka KSU pat, kynnoh beit direct ba ka dei ka KSU. Sngew lyngngoh ban pyrkhat. Ki briew ba nabar pat ki la nang pynheh ïew, namar khamtam kito ki paidbah ba dei na Assam mo. Ani ka jingpynheh ïew mynta naba ki don ne kiba byrngem ki ong beit ban khang noh ïa ka marbam mardih, khang kane katai. Te hangne ka mut ka pynpyrkhat ïa nga, balei ba ki briew ha Assam hi ki shim kabu bha ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar ba ki paidbah jong ngi haduh mynta hi ban ngi ïoh ïa kata ka government lane kita ki nongïalam ki jong ngi, ki nongsynshar ki jong ngi ruh, kiba shu kmen beit ïa kata ka jingïoh nabar lane ki shu ap ei ïa kata ka jingïoh nabar. Kam don kata ka develop lane kata ban hikai ïa ki briew lajong ba kin shai, ba kin trei shitom, lane ba kan don kata ka jingtreilang bad ki nongrep, lane ban don ka jingtreilang bad ki nongbylla. Hynrei ka shu dei beit tang ka kam pynbieit, pynbieit ïa ki briew jong ngi har har rukom. Te mynta kane ka jingmih huri hura mynta ruh ka dei na ka jingleh khnang jong sorkar MDA. Kam dei kaei kaei baroh khoit, ka dei ka jingleh khnang, pyndom khnang, khnang ban mih huri hura. Hynrei na kata ka daw kein ngan sa ong ïa ki briew lajong ba to long kiba stad, to long kiba sian. Ïa kaei kaba ngi lah bakla baroh shi katta ngi pdiang. Hynrei ban ong beit ba ngin ïa long kajuh shi kajuh, te kata ka dei ka jingleh khnang. Hynrei kaei kaba la jia ïa kane ka rally jong ka KSU em, nga ngam lah ban kynnoh, ban ngam ngeit ïa ruh ba ki dei ki dkhot jong ka KSU. Mano ba ïohi? Mano ba ïohi? Bad mano ba don proof ïa kata? Lada ki don proof ïa kata ba ki pynheh ïew katne katne social media ne, ki dei ban wanrah ruh kita ki sakhi ba ki dei kita ki briew. Hynrei lada kim lah ban wanrah, balei ki pynheh ïew pat social media? Ka mut ka jingpynheh ïew jong ki briew ki jong ngi hi ha social media ban kynnoh ïa ki dkhot jong ka KSU, ka mut ka pynlong ki briew nabar ba ki nang shim kabu arban laiban ïa ki briew ki jong ngi. Na kane kein ka daw ngan ong ïa phi ba ka daw hi barabor ban pynheh ïew hi ka dei na u briew jong ngi. Namar balei? Ba don teng teng kiba ïakap sorkar than, lane ba ïakap party than. Te hynrei dei hangne kein ba ngan sa ong ïa phi, ka bha ba nga im kum briew marwei. Ngam treh rung ha kano kano ka kynhun, ngam treh rung ha kano kano ka balang, ngam treh rung ha kano kano ka party. Hynrei ngan peit katkum ki kam, kino kiba dei bad kino ki bym dei. Lada ngi phai ïa kata ka jingshakri jong ka KSU hi, kut ki jingeh ba ki samla pule shabar, nga ïohi ba tang ka KSU hi kaba solve kine ki problem. Hynrei kaba pyni pat ha kane ka kynti ba mynta, ngi lah ban ong mo ba ka don hi ka jingbakla mo hangne hangtai. Hynrei ban ong beit ba haduh ba ynda ïa pynheh ïew katne katne, ka long thik mo thik pjah ïa ki samla ka jaitbynriew lajong, ka mut ba kin nang don kata ka jingïeit ïa ka jaitbynriew lajong. Na kane kein ka daw ba ngan sa ong beit ba lada yn ïaroh ruh kam long, lada yn beiñ ruh ym long. Hynrei shuwa ba ngin kren ïa kiei kiei baroh khoit ngi dei ban pyrkhat, shuwa ba ngin kynnoh ïa kiei kiei baroh khoit ngin pynheh ïew, khamtam social media tang ban ïoh kamai, ban don bun ki nong like, ki nong share, ki nong subscribe. Kane kam don jingmut. Na kane kein ka daw ba ngan sa ong teng teng ban pynbeit ïa ki briew ki jong ngi em, ba bun eh ka mynsiem thlen. Ka mynsiem thlen hi kaba don ha u briew jong ngi ka long beit ban Ban buh shuan beit u briew la jong. Wei ban biang na dong sha dong. Ngim lah ban ong ba ngi biang 100%. Hynrei kaei kaba ka jingbakla wat lada nga tip ruh, hynrei nga shu ong beit tang kane kawei. Ba kan long ruh ka jinghikai lada ngi bakla nangne shakhmat. Ba borabor ba kumba ngi ïakren mynta kane mo, ïa ka jingprotest ka party VPP. Ba ngi leit hangto. Kiba bun hi ki YouTuber kiba leit hangto, namar ngi ngi la dep ïa discuss lypa. Ngi la dep ïakren lypa. Ba ngi ngi dei ban pynkhreh beit ki kamera, namar ïoh don ki nongpynthut lane ki nongpynwit ban pynmih huri hura. Na kane ka daw ba kan don kano kano ka nalor ka jingmaham, ka jingmana lypa jong ki nongïalam jong ka VPP, te sa ngi ki nongbud jong ka ruh ngi long kiba sian. Hynrei haba ka jingïakhih jong ka KSU katto la maham, katto la mana. Hynrei lah ban ong beit ba ka lah ban don ka jingduna ha ki volunteer mo. Nangne shakhmat kan long ruh ka jinghikai ba kino kino kiba protest ka mut ki dei ban buh beit la ki volunteer la jong, pynkhreh beit ka kamera. Namar ha kane ka jaitbynriew jong ngi hi ki riew phoi lia bad ki riew leh tuh, leh thok, leh shukor ki bun bha. Ban pynbudnam sniew ïano ïano ki kloi. Hynrei ban pynbha kim lah. Te kane kan long ka jinghikai mo ïa ki briew ki jong ngi ba kin dei ban long kiba sian. Phim lah ban shaniah ïano ïano ruh tang ba dei u briew la jong. Lane ngim lah ban kynnoh ïano ïano ruh lada ngim don ki sakhi sabut satar ba biang. Te na kane ka daw ba kaei kaba nga la peit ar sngi lai sngi em, nga sngew lynga phi sa, nga ong ani ki briew ki jong ngi. Lada phi leh bha katno katno ka mut phin leh sniew tang tok ka mut kin pynheh ïew bad kin beiñ kin kynnoh. Ka mut kane kam dei eh ba ki da kwah ba ngin ïa bha. Lane ba ngi ngin don kata ka jingsngewthuh jingmut. Hynrei ka dei ka jingshun lypa. Ka la dei ka jingshun lypa. Khamtam kito kiba pynheh ïew lei ban kren beiñ ban kynnoh lai lai phew jait em. Ka la dei ka jingshun lypa. Kam dei eh ba ki kynnoh ba o ba ka long kumta, ka long kumta. Ki briew nabar ki lah ban kynnoh kumta. Hynrei haba ki kynnoh ma kane ngi peit pat kut ki kam ba ki samla ki jong ngi lane ki briew ki jong ngi ki kynduh jingeh. Khamtam kylleng ka ri India ba ki leit trei, ki leit ktah lane ki shah shoh lane ki shah pynmynsaw lane ki shah harass lai lai phew jait, shah pyndik lai lai phew jait. Mano ba solve kane ka problem? Hato ym dei ka seng KSU? Hato ngim lah ki khmat trai ban peit ïa kata? Na kane ka daw ba nga shu ong ïa phi, ki briew hi kiba kren lap lah, ki baroh khoit khlem da pyrkhat. Tang ba ynda ki la kren lap lah, hadien ki sa pan jingïarap, hato kim lehraiñ? Na kane ka daw ba nga shu ong ïa phi ba barabor hi, lada ngi ngi kren ha ka juk mynshuwa bym pat don, bym pat long kane ka politics kumne, kane ka politics jaboh, bym pat long kane ka jingthok ka jingshukor kumne. Kynmaw tang malu mala ba ka jingïatreilang ha shnong ha thaw bad